to Aadhaar linkages. Hadien bun snem ba la pynkut noh ïa ka jingïasoi soskular bad ka 108 GVK EMRI, ka sorkar jylla ka dang pynkhreh ban aiti pat ha ki kompani kiba thymmai ban pynïaid ïa ka 108 ambulance. Ïa mynta ka tnat National Health Mission ka dang shimti ban pynïaid shipor ïa kane ka kam. Na ka liang ka Myntri ka koit ka khiah ka Dr. M. Ampareen Lyngdoh ka la ong ba ka sorkar ka dang pynkhreh ban aiti pat ïa kane ka kam sha ki kompani kiba thymmai. Ka la ong ba ka jingïaknieh ban pynïaid bad ka jingwan tuklar jong ki seng bhalang ka la buh jingeh ïa ka sorkar ban shim ïa ka rai ban aiti ha ki kompani kiba biang kiba lah ban pynïaid beit ïa ka kam bad ïada ïa ka hok jong ki nongtrei. So as of today, the 108 is being managed by the NHM. It is not a permanent solution, but we are not able to overcome all of these queries, counter-attacks, attacks between bidders, and that's where we have still not been able to select any one bidder to manage the 108 service in the state of Meghalaya. U President